Kohimen ko para ba irhaw try Jisu Chris. Ngiyas ngo naka gospel minda kasgi. Ujisu ulapa hinyepo ne hinyepo arngod kesinran jongu kylung banyala. Ujisu ula eyeball. Haba ujisu la pa yaki kila nged ha ujisu. Kila kohnguh ya ujisu. Daka jings ngaurit mensiam kila pediang ya kaba ujisu la betahaki. Kaba mud ki kerlalong kum ki khyllung kinna hakamat ka jimpa jong ujisu. Haba ki kerlalong kum ki khyllung kinna haba ki pendrit ya lade daka ba ino yaki baro kaba kangla yaki kai kaba la jahaki kila yo ya ka bor jong ka baneng hapo jongi. Kila yahit daka bor jong ka baneng. But haba kila yahit daka bor jong ka baneng. Haba kila yalap daka bor jong ka baneng. Ksuid ula ting yaki. Ubammen ula pajingay yaki. Bard haba kila one pai daga jingkamen ban ong hau Jisu ha Kyrteng jame ksuid kila pintem kila kohnguh. Habang ila ong ya Kyrteng jame habang ila kit ya Kyrteng jame hapo jangi ksuid ula ting yangi. Ko himmen ko para kane kalong ka jimaya kabang ideben puson barabor. Ni ius ngo bon gibriu kiting uksoy. Ni ius ngo wat ki kristan kiting uksoy. Don bon ki kon katolik ki ba klapang ki pangring pi pang uksoy. But baro shing shisam ki kusulay halar kata ka jimpang. Hang ni Jisu ong but ki sinran jungu kila ong habang ila jere ka Kyrteng jame ki ksuid kila kohnguh yangi kila pindem bad Jisu udang ay minsiam shushu yaki omde tangkata haba pi pindon kam ya ka Kyrteng janga haba pi pidiang pura yanga kaya ka ban sajia Jisu ong omde tangkata ngalayo iya uksuidu hap na beneng kum leili ngitip leili shisin leili kawan kanum leit paishu shisin ka leili ka hap haka perte kanum leit paishu mindaw Jisu wang kum ka leili manuksuidun hap na beneng namar hakamat ka Kyrteng Jisu omdon kinu kiniksuid kilaban le bain yaki kunjomu shisin bangidon hapo ka jingsen shar jong ujisu shisin bangi poi sha ka bor sen shar jong ujisu omdon kano ka bor la ban penrem yangi henre balengis ngaurem menda namar ngimpat aitilut pura ha kane ka bor jong ujisu ngi ong ngi henre ngimpat ngei ngi ang Jisu longu kinra jangi henre ngi latung bon jat ki kinra ha ka jingem jangi ban ya Jisu te bon jat ki kinra jangane ka parte ke stang ban sanshar yangi da ka ba kendai da ka ba len ya ka bor tre kam jong Jisu ha ka jingem jangi ha ki ingas em jangi te kai ka ba Jisu kemelendi nangi kai ka ba Jisu pan nangi to pindem pura yala de But habang ipindem pura yala de hav Jisu but ka Kyrteng jango Jisu dang benrap shushu pila ban yuroid ya upsein but kanyang larta upsein hange don bonjimon upsein upu yangi but ka bi jong upsein kalaban rum dan ru yaki nambatai yaka gospel ki om upsein kabamud yaka jingkwa banwad yaka jimbrai kado ka jingsngal ba jong ka do upsein ulong ka dak ka shin jong ka jingsngal ba ya ka do jingsngal ba ya ka do ka ba mot ngil abanong ya bar ki pop ka ba ya de but ka jimbrai ka do sexual sins pleasure te minda Jisu ong lada pi kohnguh yanga but pi pediang yanga pinsalai luit nakane ka jingkwa brai ka do but kalong ka jingkoin kumjuru nyam lartam ya baro jait ki kam bapo jait na baro ki kam kaba ngimpatla ben yo I henre kadang ap iya ki kun jongo blai ben penrem bat penjot bon sin ngim yo I nyang lartam
tang haba ki died ngilaban sauto pleng ngala sha died da kada uta unyang larta Jisu on Wai yangi ya kabor halar bara ka jing sngoba kado ka jimbrai kado ka jing auria bad kum juru halar baro ki jing siniu kabang imla ben yo idala ki jongi kemat henry kadon saudong jongi halar baro ki to ki jing siniu bangila ben yo I ki bangim la ben yo I uji suai boringi kane kalong ka jimmod ka ba Jisu on kane kalong ka bor ka ba ula ayangi vei pai vei Henry ngimbat sautu. Na marba ngimbat sautu. Ngi kohnguh si kohnguh ya ka jing sabha jangka do. Ngi trang ya kane bat dak ka ba be ya kane ka jing sabha jangka do bat ka jing sabha jangka jimbrai ka do baro. Ngi kerlalong ki mamatla bad ngilang ngop ha ka jing syate syakum ba bunjait ha bunjait ki pop. Da ka jing sisya Jisu lai boringi banlongi balai lui na kane kramba nginduk laban im yaka haka jingim kabakoi na kata kata Jisu wang kane kalong ke jingmaya kini ki sindran kila sauto minda bun ki bastad kim sauto ya kane ki bun ki basian kim sauto ya kane bun ki ba klein bor jong kane ke perte kim sauto ya kane ban sauto ya kane kaya ka bangidon kam gide ben pendrit ya lade gide ben kalalong kum ki kulong kena Bad kabah kini ki sindran ha kila kohnguh yau Jisu haba ulapai ki kila late daga jing kohnguh bad kila yo jing long khlong bad kane kalong ke jing kot kabau Jisu u kot u wearing i vai pai vairu ladang i don kane ka bor ka trai kam bon ki longing long seng ki nang koid bon ki longga pa kin im ha ga jing koid bon ki longga me kin im ha ga jing koid bon ki kon samla jongi kin im ha ga jing koid ki de ben sauto ka boru Jisu, ka Kyrteng Jisu, ka palailu dia ni, na baro kini, bun ki beri ki kelingan lekum no, ngadon kane ka pop, ngadon kane ka jing tolon, ngadon kane ka jing kuah, ngam laban lait luid, na marbale ngimpat shen yau Jisu, ngimpat pediang yau Jisu, ngimpat kohnguh yau Jisu. Nius ngo na ka kitab Job mindan. U Job, ula perkat yala de, ba ulong ubahok. Ula perkat wat lada bangalong ubahok na marbale usyait kinia nagabinda kikun u pelong ya ke jingkinia side pop nagabinda kikun u pinbiang nadong shadong hakamato bele badula snow hawk bad hakata ke jing snow hawk jangu ula persang ban batai nadong shadong halo ke jingim kadu kadwai ula sauto ya kaba ula kain ula perkat kamlong ye bale ule yo I uble markama hadu kata ke por ule yo snow ya uble ulong kam hok benyangi namar ulong uburiu ubashai yo snow uble kan nongon na prenjongi yo snow ya uble haka jingim jongi kan nongon na prenjongi yo snow ka sur jong uble dona ba ki buriu ki koloi ben snap bad kohnguh ya ka sur jong uble henry job pat ulang kam hok henry mindau job on tang na mar bang ila yusno ngala perkat kumne henry minda kala poya ka jinglong hakama jonga uble ula wan mar kaman ngala yo I yawu banang da wong kumno ngalong nompo ban ngala shong hau pumbum bad hau dupay bad nga kela ka bamol namar nadu ka por banga yo I uble mar kaman ngala yo I nadong sha pang jonga ngala yo I ki pumbum barit haka jingem jonga ngala yo I ki pop barit baria haka jingem jonga kata ka pelong yawu ban pendrit yalade habaula pendrit yalade haka jing snow pop kaya ka bajia uble ula kerkubiang yawu ula yo ia ki kon chendrang ula yo iki kon gente ula yo kam pahu banya ka ba minshua ya kaspa ka peu ta ko himmen ko para banlong gi barispa banlong gi ba yo lut ya ke jingker ko ngidi ban yo I ya uble ngide ban ya renggat ba uble pat ngide ban pediang ya ka bor ka ityar jongo halo jongi kramba ngindu blai lo na ka pobaro bat kalong ga jingstang jonga jingker ko tongin duai ha kana gi ukerish ba kuin ban yo ya kana ka jinglong ha ka jingim jongi vei pai veiru Jisu be id kerko kardo yangi ngiru ngilong ki bas no biang yala de bonsin ngi snow hawk bonsin henry ngi haben ahiti yala de hame pen khud yangi na ki pop baro bangin dup la ban kala ka ba moda ka ba shang pum badu dupe ban yo lut ya ka jik ngaye jong ka beneng halo jongi
ka bor halor ki jing sniu, halor ki jing kwa brai jang do, halor ki pop jang ibaro. Enya ro ya utrai Jisu Christ.